Habar ben usaipan, jad ben riuru kasan. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Sejauh biang pan ipiang subhai pi syaka program saipan ban mentagas ngi dan rengkat ban ngi ikong Nadia iba longru ilong kami benengkong ban seng ki local fair hagan ge jala ga jongi tingin tip khamni as phanga jingya linti ikong Nadia hagan program saipan ka bam tasi tini kong ni sham apiang subhai pi kong Nadia syaka program ga jongi ma te kamba fi tip hiro ba kani ka program saipan kani ka program ka bangi jule na ka benta kini ki ba seng kam la jong but pi kum kalong kami ru pila long iwe ilong kami benengkong le 7% ya kani kam ka ba pila menta dia shrabing ya khamnya ban tip Shani ka Johnny ka jong pi mo kan ti ya ka jong pi akwa pin itu kampash ki ba ka jongi hot ti yang a baro ki khot kong Nadia kham tam gitu ki nong seng kam ki bala judan bat ngi mo ti ho ya kani ka local fair ka shlong local fair ngi la asdang Naduh ar kata ka dei ka ba ningkong du ha ka ba ngi don kumba san ngut si parlok mo ti namar manga nga don ya kani ka dukan di jan na benta ki kelong hang ni ha jingking maulai ti ngi ai kerteng ka fabulous family store ngim danang ru hi kum no mo ban penyat ya ka dukan ru dang thamai ki staff ru ki dang thamai te ka shuan kata ka ong no ha katin parang ka idea mo ka bang ngong to ngi nyele no da kani ka fair ka local fair te hang ni ngi wat ke ni ki parlok te idon I lapriang I bade try jong ki if accessories but itu ngi you can ngi khot yong ali ngi wear ken and then na itu pade ngi la khot jo I pearls jong I daffy jong I ira bade godam kum ta ken tingi don kum ta sangut mengi Kynthei kata ka local fair tingi zdang nang to an ngi yo I ba ki briru ki wan ngi na tray shitam ma ngi na tray shitam ba mangi bro sangut biang bah hang ni ha jingking maulai ngi ai ka teng ning kong ka garden fair na mar baka dei tang ka garden ka barep pila yuret itu I kamret ho tingi le tang kumba ngi dan tang sun stall hi na mar san ngot tingi dan kam san ngot sanli kiten ngi le ni ba jeans lalu ni pan kiten ni te kum no response ki brio ho hang to ke ngi I ba ka response ka biang bah na mar ka dei e ka bening kong ki brio ki pat yo I ki pat tip te ha bangi ong ba ka don kata ka local fair ka garden fair ali ayo wan se hang to ken ki brio ki sutanat ki wan yalam ya ki khon ki kti ki parlok mo ki wan lang shi kemi shi kpa kum to te kum no fi publicity par le sin ma ka sin ka benengkong long ma ki brio ki tip mo sa pang ta fair ha ma to ko polling im pat tip kata ka publicity ke ha to ko pong don be tang ka mobile ngi pha message ki parlok ngi aware ken te ki don ki bhayeng ro ka ba ki bhayeng ro ki la da wan ken ban kersan ki bhayeng jngi baro san ngot mo ki wan ban kersan ngi hang to te ki parlok te ngi le kom no ngi le ai ken ngi khot ngi pha ken na iwe hadin iwe te na ki parlok to pen ya wer la ma pi se ho pen ya wer no ma pi se mo ya wan lam chani ha to ko por ngi parla hi tang ka poster hi bangi shubu hi Facebook ngi padan te tang ka page ro ma padan ke ka lu sngi pat kata ka fair benengkong ngi le tang ars ngi kata ru ki respond ho te habang yu I ya ka to pade nga yu I ba ka biang tingi le biang hang to haju hi te hadian nang to ting ong I kini ki staff ya ilahun be rila to ngi nyel ra no sha all saints ka baka no baka ta pira shos kata kala de ka balai ngi ra snam yu ta kong Nadia kito kila ki ya ki arpu lai hi kito ha ngi dang gap ato ka pon ngim la ngi dang patla ti ban le kum ban le man taman ubanai mentaman man ta pa ngi la yo ban le sa man la ubna ma ngi la bon te kalong ka pa ba ha por ba ngi dang stang na mar ba ngi haban wat igni ginong sangkam shu ong ba ka don kata ka pi ong mo ka kani ka social media ka Instagram page nga shi wat kum to ken nga wat iki ginong sangkam ki badi hot ning kong ngi contact kum to pi kwa ban wan bu store lang bat ngi kum tam mo ting ngi hapan yo lum lang ngi hapatai ka pisale ting ngi hapan penshai bahan man pengi hapan batai bekadon kata ka jinglot na mana du pengi ra so all saints like la kam here ngi hap seal to mo ye kiro ngi hap seal ho all saints ngi hap seal ki by the slab dengi le ki pandal de le ki e ban care ki ten ti ki generator
Ti katahi kadai ka jingmut jong kani ka local fair. Balai mangi ngile kani ka local fair na benta kini nong sengkam. Namar pa ka ha kam tam mo. Kawai kalong ba kito ki badan dukan ro kila ban wan ha kani ka local fair jungi ki local ken kini ki hasi ki jungi kila ban wan ha kani ka local fair jungi nama teng teng tang ka bai dukan ro ka rem shi banai ki ha ban siu ka bai dukan kimla teng teng ki yo dukan shani shakendong do ti kimla ban penia ye ki marjong ki bapli ti le amno ki bookstore ban ni ki bam dan dukan khamtam ki bam dan dukan ki toli ti ki besudi na yeng kin no mo ki bon bai khna samla mentale itanat ye ki ken be ki las dang ni kan kam ki toro ki wan ki la ban wan book mo ki book bat ngi ki to kala ya rap shi bon pha phin dai Long ru le se kum karan san ba kin tipat ba ki brio shapang jong ki ru. kata haba phi pet ya kani ka fair ka jongi ngong ye phi bun ba hadu kini ki temen Kynthei rang ki bala shong that te na ka kam jong ki kum iba san bok na cozy corner iladan bat ngi mentala lice nam i im ju pep I ini cozy corner ile komno ide besudi ha veranda mo ti henre ki kiek jong I ti ani ka jingbang ti inafi ru ide I khna samla hadu mentala da ki wan hang te pat ke e kata namar omla ban shuwa ban pen lada dan jing mentoi te bakin wan namar bakadon ka jing mentoi kong Juliana kami kata ka jing mentoi ka long bakila bandi ki marjong ki kawai ka jing mentoi ka long bakila ban pen I ya ka sap ka jongki she kibrio ba ki yo I teng teng ki order ki ya ki tiar ki jongki kabalai bengin ya kendu lang ro kum ki nong sengkam kham tam bengin ya long kawai ngin ya sutanat mo bangin ya learn ken ne iwei mo ni hap ban ya phaliu jingmot iwei par ka ba kham kong san ro ka long ba kani ka long ka jing wan ka jing ya tli lang te ha bangi lum ya ka pisaru bangin siu ya ki bells bangin you te ka jing ya lum lang mo na mala da mentaling ila bon ki stall idan hadu lai pusan sau pho kum toro tina ka to ka jing mi ila yo ban cover lot ya kini ki jinglot ki jungi na mar ki bon ha ki jinglot te ka tangi dang ya bon pade ka ya rap ha ken Ti ki criteria ikum tu le se ba piradan long kinu ba wan ru phi accept ba bikinan benta ki fair ne piradan ki criteria ni kino na mai ngila ai bet shwa bengin long ka fair ngila ai ken ba phila ban ya book no eki stall pade ka jaka pat ka de ka we ken kong Juliana ngimla ban thap hang te ngila he bet men shwa ngidang khendiat ngot kum to long dang suk te ngidang don kam kum to mo ani ngi ki bon ken menta pade am namar kini ki bla don lupa ro kila don bet mo she e kin let kila don bat ngi ka tasnam te ka long no tang ya ka jaka ken different plan e per let's say la da ka ki bon chu kita ki break ki bon ban wa jing rap na phi ban book stall ikum tu fi dan plan ban expand ni ho ngin le menta how September South San Henrio Hastit Central kanir ka de ka local fair hi na benta kini kinong sengkam nge le te how September te ngila ban shim na mar ka kham he am Hastit Central South San Henrio ti mentaro ngi don phila ban let kong Juliana mo ngi weri ki baro ki mo ki nong pet ki bala ju ya rap yang ngi nadu ka singing kong hadu menta ba kito kim pampat ju yo lat ban wan ru ma ka jing bun kam shakani ka local fair ngi don menta nadu ka khatway hadu khat South Tarik jong u August ngi ai kerteng ya kata ka independence market ka women's market haba kini ki nong sengkam jengi ki Kynthei kham tam kin lam len ti ya ka tu ka yogen ngi dei mangi how all since khat way hadu khat South Tarik u August tika dei south ngi tingi aware ken ya phi ya baro ken mo phi shi ya wan kum to igi nong pet ru ken kum ju wan ngashi ong ken ngashi prakhat ba ba kani ka fair kam dei tang bangi shwe dia kadei nong kom no kadei ka jingya wan lang mangi baro kini kinong sengkam kham tam mangi ki local entrepreneur ken bangin ya wan lang hakaju ka you ken mo ti sa kawai pa kajing kili ka mo ang kini ki ba shim benta kani ka fair ka jong phi long buon ki dei na kini ki sarne ki dan ni ki bana than nong kandong ru le se ki ba approach phi am ni mentang ya don len dang ning kong tingi don para mangi nang ni mo nang ni national menta tingi ya don lut phi ki don ki tu na shi ribhoi ro
ki bobo ye kini ki rendia ki bobo ki eating dan na mau san ram ro ki wan pasnai kini ki woodwork ki amwa ki dieng te ki frame tingi don keleng ki na so ra ki wan bo ki chur baka don ken ka jing siu mo pade lara ka tam pade ka pisa lara ka pisa kala tam kum tu pa ngila ken ban ai free stall ngi shi jet ken ngi ai no ar ne line ne sao ro dang la hado sao ban ai free stall. Free stall means Kamut kim kum dan lo. kam siu shu. Oh. Tingi ai pat i kitu ki bada dan kam shi shapat ken ki bamla bapli. Kan ni ka Shillong local fair ka bala yat mo de ki lai sau snap kaya rap ha long kam tam mi kini kinong seng kam kum ba ong pi ki bam dan dukan ro. Ting nak buat touch bukut mo kan Ha. program ko jungi ding ding jinga keren ko jungi si bun hiru ki pat ba kla sama su thu ka kata ka local fair but kan kumno ka yaram ikini baseng kam na jong te khaddo ek akwa ba pen ai ki jingkan tu la ni ka message kumbangi tip ba kini ki bon shim banta bat pi ki bun hi ki nong seng kam na jong Ha. Tia nakaliang ka jungi naka fabulous family store but nakaliang jungi ki nong seng kam ro hi ken baro tingi ken tu ken ba kini ki nong seng kam jungi kam tam kim dei ken bat kan ran dien ki dei ban mi ken chakmat mo tia ngiru kumbangi le kan ni ka local fair man lau banai ngin le kat bala hi bangin la ban ya rap lang ya baro hi ken mo ha ka bangin ya don lang hang te all scenes ro tingi ken tu ya baro khat be pin ya wan ha ka khat wei ha do khat sau ter ka dei sau sngi jauh ni banai August ni ai ka teng independence market ka dei ka free entry one ba yang te na do shi pho ba je do pra ba je tingi kwa ro ban ong khuble shi bon ye ki tu ki bala ju krishane gi na ka por ngimla klem ma ki mo ngimla nginum la ro ti kham tam kini ki nong seng kam ki bla ju dan bat ni ro khuble shi bon ki media para khat ro ki ba ji rap ki influencers ki youtubers khuble shi bon ye ka jing rap jong phi